Ban kam pensuk ya kalet kawan jong di ba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app hidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport Bila ban book ning ba ka app om tang haslong hanrei ha baro ki district na benda ka jing te company phone haune number 8416069241 namar ninyo ko ya ka por jong phi kanika jing ka extend jongi ya kanika tem jongka this council bro atali ka ba ya dei bat ka Khasi Hills Autonomous Council bat ka Jaite Hills Autonomous Council haka baka kabinet kala approve ngisong ka kabinet haka arpunai tarik te ngiyo iya kene ka approval no gono kaden haka lai putrik day hadin ba nakaliang jong ka government leng ba jong ka DCA department nilayo iya ki report jong baro artli kini ki this council hakwe day kajing pen adjust le de kajing kela katukan ni haki constituency jongki kabingi om ka delimitation committee te ka baro artli kini ki houses Jaite Hills but Khasi Hills this council kila pas batru kila pa syapo ka government nak benta bangin penpoi syau governor te hakata kanong rip kapelong baka state government tatkum ki provision jong ka 6 sidel bakam ban sesu bat pengela lene ban extend ya kadekatem kabade riu penai namar ba hapo ka provision jong ka 6 sidel ka om ba la ban extend habadon kanu kadau ka basken ba ya ka diskausil ka tem jo ka diskausil la ban extend om palat ya ka sisnet om palat ya ka khat ar benai ti pilakan mau hatu ka las ka kabinet ka extend riu benai na ka benta ba ka delimitation committee kan pendet bor artli kini ka delimitation committee ba hukum jo ande kiladet kidang kadang supoi sen ka tu ka report ka amendment ka baki submit syaka DCA syaka Council Affairs Department tengi ngisyen baladang ngim extend nginem la ban pendep ke election within 2 months within 3 months samar proses kalong ka becrong tena kata daw ka jing extend juni kalong na try playo i ka notification baka notification kalong baka government ka extend sa riu benai kabemut kabankut hadu kasantarik umach ar haja ar pusat bat hapo jong kata kadon ka provisor baong hapo jong kasantarik umach ar haja ar pusan ya ka election proses day ban pendeplut complete kata kadai ka ba nakliang ka comment kasim bat u governor u airu ya kata ka direction sa bro artli kini ki council kabenta ka baar ka bangwa bat pensyayang ni kalong menta nakaliang kini ki artli ki council again kiniru ki haban notify hapo ka tu ka sidel ya ka list joki villages hakaway pakaway ka constituency hadin bala penkela kambut ben ong batang bala adet accept ya kata kabila dep nerima kiru ha ka 80 rules kinha ban include ki hap le ka amendment ki hap notify biang ya ki villages le si ki balik no sa ka way pat ka constituency la ni ki bawan na ka way ka constituency na ka way ka constituency sa ka way pat ki hap ban notify di tamban le ya kataru kan bam ka por la kum no num bunay ya si benai ha ka ba kan stofil kan hap ban le ka ba balai bagi don kam ya kan ikan rumah kalong ba hadin jong kata kan I direction lengba ki deputy commissioners ba kin ya no ya ka revision electoral roll revision
But kan ni electoral rule revision kan niat kat kum kan ni kat delimitation ka bakila approve hapo ka house. Kalat kamai kumbah news pa tingka hadu siajar tingka sisngi yaki banyak baiknya skuti auto rickshaw taksi kamai bat tourist taksi. Pila ban download yakni ka app AnyRide Captain na Play Store bat sa pendap yaki jingdon kam kum kikot kisla kat kum ke jingdon kam lingba ka ni ka app. Pila ban register na keleng gajaka kabahap hapo ke jala Megalia. Na benta ke jingtip bakhambania phone hau new number 84160 69241.